Khublei ïa phi baroh. Ka Humaira Begum ka long ka syiem kaba khatduh jong ka Afghanistan. Ka kynthei kaba lah ban kylla dur ïa ka jingim jong ki phaw hajar ngut ki kynthei Afghan. Na ka daw jong ka, ki kynthei Afghanistan ki la ïoh ban pule, ban treikam, bad ruh ban phong ki sopi kum ki briew Yuram. Hynrei hadien ba la don ka jingjia bakhraw, baroh ka la kylla. Ka syiem ka la hap ban phet noh na ka ri bad ka longïing longsem. Bad mynta, ki kynthei ka Afghanistan ki im biang ha ka jingsheptieng bad ki shah khang ha kylleng. Te, kumno tang kawei ka kynthei ka lah ban ai laitluid sha ka ri baroh kawei? Kaei ka jingeh kaba sngewsih kaba ka hap ban shah? Bad balei ka nam jong ka ka la jah noh na ka jingkynmaw jong ka ri? Peit ïa kane ka video ban tip shaphang ka jingim ba sngewsih jong ka syiem kaba khatduh jong ka Afghanistan. Ïa ka Humaira Begum la kha ha u snem 1918 ha Kabul, ha ka longïing bakhraw. U kpa jong ka u dei u heh shipai, katba ka kmie ka dei na ka kur aristocratic. Ha ka por ba dang rit, ka la ïoh ïa ka jinghikai kaba heh bha ha la ïing. Ka pule ki ktien bad ka literature. Hynrei ka jingim jong ka la buh lypa da ki riti. Ha ka rta ba 13 snem, la pynïashongkurim ïa ka bad u para army jong ka, u Crown Prince Muhammad Zahir, uba dang 17 snem. Ka dei ka jingïathoh kaba la pynlong da ki aiñ jong ka hima. Bad ha ka rta kaba 14 snem, ka Humaira ka la kha ïa ka khun kynthei ba nyngkong. Bad shi snem hadien, ka jingim jong ka ka la kylla noh. Ha u snem 1933, u kpa u kurim jong ka, u King Nadir Shah, u la shah siat da u samla ba pyrshah ïa ka jingkiew khajna. U Prince Zahir, uba dang 19 snem, u la long noh u syiem bathymmai. Bad ka samla Humaira ka la kylla noh sha ka mahadei. Ym don ba tip ba ha kata ka por kan ym long tang ka syiem, hynrei kan long ka briew kaba pynkylla ïa ka bynta jong ki kynthei ha Afghanistan. Ha ki snem ba nyngkong jong ka jingbat synshar jong u syiem, um shym la don bor shisha. Ka hima la bat da ki mama jong u, u Hashim bad Mahmud, kiba don jingngeit kumba long hapoh ka rukom tynrai. Na ka bynta ka Humaira, kane ka long ka por kaba suk tam. Ka im ha ïing syiem, bad la don ka jingïeit hapdeng jong ka bad u lok jong ka. Ryngkat ruh ki la ïoh ïa phra ngut ki khun, ba kynthup hynriew ngut ki shynrang bad ar ngut ki kynthei. Haba ki kynthei Afghan ki hap ruh ban phong da ka shadri bad ki body veil, hynrei ha ïing syiem ki lok bad ki khun kynthei jong u syiem ki phong da ki jaiñ tynrai European. Hynrei ban mih paidbah da kata ka jaiñ, kata ka long bym lah ban pyrkhat. Ha ki snem 1930, ym don uwei ruh ba lah ban pyrkhat ba ka Humaira Begum kan sa kylla long ka dak jong ka jinglaitluid ki kynthei. Ha kane ka por ka la mad ruh ïa ka jingjia ba sngewsih kaba nyngkong eh ha ka jingim jong ka. Ha u snem 1942, u khun ba heh duh jong ka, u Muhammad Akbar, uba la buh jingkyrmen ban long Crown Prince ha ki sngi ban wan, u la khlad noh ha ka rta ba 9 snem hadien ka jingpang bajur ha ki kti jong ka hi. Kane ka long ka jingduh shisha na ka bynta ka Humaira. Hynrei ka ïathuh ha lade ba ka hap ban ïai bteng na ka bynta ki khun jong ka, u lok jong ka bad na ka bynta ka ri jong ka. Katba kane ka jia, ka Afghanistan ka la sdang ban kylla suki suki. U Syiem Zahir Shah u la ïoh jinghikai European ha France bad u la leit jngohkai ha kiba bun ki ri. U don jingthmu ba heh ban pynbha bad pynkiew ïa ka ri. Katba la poi sha ki snem 1940, u la ïoh jingtip bad jingstad kaba biang ban weng noh ïa ki mama jong u na ka bor synshar. U la tei ki karkhana, u la shna ki surok bad pynkiew ïa ka ïoh ka kot, katba ka Humaira ka la pynleit jingmut ha ki kam ai jingïarap ïa ki paidbah. Ha u snem 1946, ka la seng ïa ka Women's Welfare Association. Ka thong jong ka ka long ban wanrah ïa ki kynthei Afghan sha ka jingim paidbah bad jingim treikam jong ka ri. Hynrei kane ka la pynkylla ïa ka jingbitar ki nongmane Islam kiba kynnoh ba ka pynjulor ïa ki riti kyntang kiba la neh la phew spah snem. Kiba bun ki la ngeit ba ki kynthei kim dei ban ïashim bynta ha ka jingim paidbah. Dei namar ka jingtrei shitom jong ka syiem ba ki kynthei la shah ban pule ha Kabul University. Ka kot khubor kynthei kaba nyngkong eh ha ka history jong ka ri, kaba kyrteng Merman, ka la mih nyngkong ha Kabul. Ki kynthei ki la sdang ruh ban trei ha ki ophis sorkar, ki bank bad ki kompani lieng. Na ka bynta ka ri kaba shu lait na ki riti na ki por barim, kane kam dei tang ka jingpynkylla. Kane ka dei ka jingjia kaba khraw tam. Ha u snem 1959, ka Syiem Humaira ka la leh ïa kaei kaba lyngngoh tam, kaba la pynkyndit ïa ka ri hi baroh kawei. Ka la mih paidbah khlem da phong ïa ka shadri tynrai, kaba la jan pynlong ïa ki nongpyrshah, khamtam ki shynrang, ban pynkhie ïa ka jingïakhih. Kane ka kam jong ka ka long ka dak paidbah kaba shai ba ki kynthei kim donkam shuh ban tap ïa ki khmat jong ki. Ki nongïalam niam Islam ki la ïohi ïa kane kum ka jingma kaba shai ïa ka rukom im tynrai jong ki. Ki nongïalam niam ki la dawa na u Myntri Rangbah ba un pyntreikam pura ïa ka Sharia law. Hynrei ka jubab ka long kaba kham pher na kaba la am. Ki bor synshar ki la kyrpad ïa ki nongïalam niam ba kin pyni ïa ka sakhi kaba shai na ka Quran kaba ong ba ki kynthei ki hap ban phong ïa ka shadri. Haba ym shem na lak ei ei, u Myntri Rangbah u la pynbna paidbah ba ka shadri ka dei tang ka riti kyrpang jong ka jaitbynriew bad ym dei ka hukum niam. Bad ba man ka kynthei ka don ka hok ban jied hi la ka kwah ban phong ne ban ym phong. Hadien ka jingleh kaba shlur jong ka Humaira, ki hajar ngut ki kynthei ki la sdang ban weng noh ïa ka shadri da ka jingpynshlur jong ka longïing syiem, ki lok bad ki khun kynthei jong ki heh sorkar bad hadien pat ki kynthei shnong ki la sdang ban ïaid paidbah khlem ki jaiñkhang tynrai. Hynrei kane ka long tang ka jingsdang. Ha ka bynta shiteng jong ki snem ka 1960, ka Afghanistan ka la pdiang ïa ka constitution thymmai kaba ai jingkyrshan pyrkhat ïa ki hok jong ki kynthei. Ki la lah ban thep vote, trei ha ki ophis sorkar bad shim bynta ha ka jingim paidbah kumjuh kum ki shynrang. Hynrei ka longïing syiem kam tip ba ka juk jong ki kan sa kut noh. Ha u snem ka 1973 ka la don ka jingjia bakhraw ha Kabul. Katba u syiem u dang don ha Italy na ka bynta ka jingkoh jingkhiah, u kur jong u, u Dawood, uba dei ruh u Myntri Rangbah ha kata ka por, u shim ïa kata ka lad. U la pynbna paidbah ba la weng noh ïa u syiem bad la pynkut noh ïa ka jingsynshar syiem. Bad u la thaw ïa lade kum u nongïalam jong ka republic ba thymmai. Ka Humaira bad ki khun jong ka ryngkat bad ki bahaïing hasem la set ïa ki ha ïing. U syiem Zahir Shah ruh u la hap ban soi ïa ka jingpyllait na ka jinglong syiem. Tang hadien kata la shah ïa ka longïing syiem ban mih noh na ka Afghanistan bad leit ban ïadon lang bad u ha Italy. Da ka pisa kaba rit kaba u syiem uba riewspah mynshuwa u dang lah ban sumar, ki lah ban sah tang ha kawei ka ïing barit kaba don saw kamra ha ki shnong ba jngai jong ka Rome. U shim jingïarap pisa na u Shah jong ka Iran bad na ki paralok kiba u ïeit. Ka Humaira bad u lok jong ka ki im ha katei ka jaka 29 snem. Ki don ïa ka mon ba kin ïoh phai biang sha lari shuwa ba ka jingim jong ki kan kut. Bad ki khun jong ki ruh ki la ïoh jinghikai babha bad ki la sah ha ki ri bapher bapher jong ka pyrthei. U khun ba ar jong ki, u Ahmad Shah, uba long u Crown Prince ba thymmai, u la jied ban im ha United States. Katba kane ka jia, ka Afghanistan ka la don ha kawei pat ka jingkulmar. Ha u snem 2001, ki shipai Amerika ki la weng noh ïa ka sorkar Taliban bad shimti ïa ka Kabul. Kane ka ai lad ïa u syiem bad ka syiem ba kin leit phai sha ka ri. Bad ha u snem 2002, u syiem barim u la wan phai sha Kabul da ka jingkmen. La kynmaw ïa ka jingbat syiem synshar jong u kum ka juk kaba dap da ka jingsuk bad ki bun ki Afghan ki kyrmen ba ka jingsynshar jong u kan wan phai biang. Hynrei ka jinglong politics ka pynthut ïa kata. U Zahir Shah u la kylla long ka dak jong ka juk kaba la leit noh bad la ai kyrteng ïa u kum u kpa jong ka jaitbynriew. Hadien ki bnai khyndiat la dei ruh ïa ka syiem ban wan phai sha Afghanistan, hynrei kata kam shym la urlong. Tang ki khyndiat taïew shuwa ba kan mih, ka la khlad noh na ka jingpang heart attack. Ka long kaba lah ban ong ba ka jingsngewkhia halor ka jingphai sha la ka ri ka lah ban ktah jur ïa ka dohnud jong ka. Shuwa ba kan khlad, ka la ong ba yn dep ïa ka ha ri jong ka hi bad la pyndep ïa ka jingangnud jong ka kaba khatduh. Ki hajar ngut ki paidbah na ki liang bapher bapher jong ka politics ki la wan sha ka jingontep ïa ka. Hadien ka jingkhlad jong ka ruh ka dang ïai long kaba pynïaid jingmut bad pynïasoh ïa ka jaitbynriew bad lada ka ïohi ïa kaei kaba jia ha Afghanistan mynta kan ym leit satia. Baroh kiba ka la ïaleh na ka bynta jong ki ki la jah lut. Ha u snem 2021, ka Taliban ka la shim noh biang ïa ka bor ha Afghanistan bad ki kynthei ki la duh biang pat ïa ka jinglaitluid. Ki hap ban khang lut ïa ka met bad ka khmat ha ki jaka paidbah ban lait na ka jingshah pynshitom. Ki kynthei la khang ban trei. Ki hajar ngut ki kynthei Afghan kiba ju trei ha ki ministry, ki bank bad ki media la weng noh. Ki la khang noh ruh ïa ka jingpule ba ki khynnah kynthei la pyrkhat ba kim dei shuh ban pule palat ïa ka klas 6 bad la khang ïa ki ban leit sha ki university. Ki kynthei kim lah shuh ban kren paidbah. Wat ka jingpule Quran lane duwai ha khmat kiwei pat ki kynthei ruh kim lah shuh. La kdew ïa ka sur ki kynthei kum ka sur ba pynjah burom bad la pyrkhat kum ka pop. Ka syiem kaba ju leh shlur ban ym phong ïa ka shatri ha kata ka juk mynta kan ym lah wat ban mih shabar ïing ha Afghanistan ba mynta. Hynrei Ka history kam shym la kut hangne. Hato ki kynthei Afghan kin ïoh pdiang ïa ki jinglaitluid jong ki? Phi pyrkhat aïu shaphang kane ka syiem ba shlur jong Afghanistan? Pynpaw ïa ki jingmut jong phi ha ki comments. Tang kine hi, khublei shibun.